ki haka banung kong ngamla ban klem da aingu e ublei bola don rengkat bani kene ka singi barok away hadu kene ka janmet ka bamentar kam tam bat kene ka singi kolong ka singi ka bakrau haka bangi la yo singeu ya ka kubor ka tien ka jeng ublei lang ba pastor ibala ai hangi haka ni ka singi pan ngadai kublei ru yang iwe para long kemi badon kene ka por nong syarai kirang ba jong kabalang lembat ki kun jong kabalang ki badon ha ki jing ki sem ki jongi ki be sim bentar ya ka jing syekri lang jongi kum ka jing seng kan thei ha ka ne ka janmit ti ka ni ka por ini sedang no ka jing syekri jongi ublei ka ne ka janmit kum ka jing seng kan thei ini ruai da ka jing ruai ka ba chis pa sau puar ka ba thamai bat chis pa sau phau ka barim to ai banya serlok kikur ha utrai hukum ukris bakin it klemwai ka jinglong siteli ki kun jong ublei kapau kaburom ukris ha perthei hadin badep kene ki jingrwai inong pule baduai in sasim ya ka bentar tu ai ban ya kikur ha utrai hukum ukris bakin it klem wai kajing long siteli kikun jong ublei kapen pau ka ukris ha perthei topen long yangi kum kabalong baseng hadur jong kilai ngut ha uwe hanen kajing yalong kawe kabalong baba kaplaya kibriu ba yu krisme lapa kambalang siteli kayo ka borblei ban yang kathoma ban job ka perthei kakhot ya ben riu sha jing jot bla kalam sha kajing im yu jisu blaya Joshua bangini aban pendam ublei ke jeng duai ini sya skor katukat ne ki kintian nak ketian ke jeng ublei ngan pule nak kitab ki proverb kalenong ka bakat sau kadekhat ka benengkong hadu ka balai bat kum juru nak kalenong ka bakat san kadekhat ka benengkong hadu ka basau ki kintian ki baong kum ne kabriu ka bastat baro ka te yala ka yeng handrei ka babiet ka litno ya ka dalai ke jong kikti
Utah ubaya hala ka jingbed usyap tiang ye utrai. Hendrai utah uba mutlab hakilenti unyo ben ye u. Haka sentur jong ubabit don udiang ka jing sarong. Hendrai kirmiang sentur jong ke bastad kinri kendong yiki. Kajing paik tien kabajam kapan paino ya kajing bitar. Hendrai kaktien kabae kapenki ya kajing bitar. Utle jong ubastad ukran bed ya kajing tip. Hendrai kasentur jong kibabit kathe no ya kajing bed. Kikmat utrai kilong ha kijaka baro. Ba uda ap kmi ya kabasneu bat ya kababha. Utle ubakia ulong uding kajing im. Hendrai kajing mutlab hau kalong kabapen jot nasim tinggal yuk songon kektian kejong ublay itu ngini pendam ublay kejong doai kok pa jingi wahab neng iwan hajan jong me king ko troy hakane kajan me jong kane kesni ko kraw bat kabak kentang e kejong me troy me i kum kilong kimi jong kabalang king ko konrar ba i ia bandana kane kajaka king ko troy hoj bangiran tang khandiat ngot king ko pa ringi te ba me don rangkat king ko troy bat kita ki khon kejong me kiba syakri bat pendan buram ya ka kerten ka bakhuat bat ka bat don bor ka jong me king ko trai konrat bi it mi i king ko trai nala ka jong ka khat ka jing snai ka jong me king ko pa bi trai ba ko dor mi i king ko pa bi mi long tang ki bri ki batlot king ko trai ha ka jing syakri ka jong ye me king konrat ba ko dor Andrei try jisungi aingu anamar ka jing it ka jong me wala pedeng jong ne ka perthai ka badap tang di ki jing e king ko trai Andrei ngi dang yo kalat king ko trai bingin yo ban kiu ka ne ki yang ka bakan tang khut ka jong me ban sambat skor ka tian ka jong me king ko pa ngaduai men long ram kat ru king ko trai bat kita kirim pe yang kristan king ko trai ki ba ap khmi king ko kan rat bi it ya ka khubor na ka tian ka jong me king ko trai lam ba ki shakri ka jong me ki ban sayo king ko trai ban pan sngo king kan rat bi it ya ka tian ka jong me king ko trai ka tian ka ba em hangi kum ki khun ki jong me king kan rat ba ko dor ngara duai men ya lamingi kene ka por king ko trai na du ban sedang kum ne king kan rat da duai ka jing don rokat ka jong me king ko pa ban ga ya lam ba kan ya lam bet yangi king ko trai na du ba sedang hadu bangi lapan penwai no ya ka king kan rat ngaduai men long rokat king ko trai bat ka shakri ka jong me ya ka ban sayo king ko trai ban sami ka khubor apring jangi king kan rat be Ana duai king ko try mena pen sum pen slap me king ko try de sim ba ko jong me ba ka aka baro ko try ka ba mi no na ka sentur ka jong king ko try kan long ka bla prasad de sim ba ko jong me king kan rat bi bat kan long sha king ko try ko muta ut sambai u ba hap king ko try hai ki do met king kan rat ba try gra duai men long rokat kum chu king ko pa bat ki long kimi chong ka balang king kan rat bi ai ba kin long kita ki long kimi ki ba start king ko try ki ban te ka yeng king kan rat bi om kum ki ba king ko try ki balet no ela ka jong ka yeng re try ngi duai e ka jing e ka jong me king ko try ka ba men ai ka ta ka jing start king ko pa ye ki rum pe yeng kristan ki jong me king ko try kam tam me ki long mi king ko kan rat be ba kin long shisha kita ki long mi ki ba start ki bala ban te ye ka yeng halon chu mau siang king ko try bat ba men long ma me king ko try uta ukhle chang ki rum pe yeng kristan ki jong i ka ba ngila ban shan ya me king ko try ba men ya lam king ko try ki rum pe yeng kristan ki jong i namar mi e king ko try ba ki rum pe yeng kristan king ko try ki ni kisni gila nang sen no king ko try ha ka jin shakri ka jong ye me king ko ble dengra duai king ko pa bi ja ka ba men isnei ba men ai ka ta ka jing start ble ka jong me king ko pa knang ba ginang la king ko try ba ginang le king kan rat bi ja ka mon ka jong me king ko try wala preng ka pathai ka ba e kom ka ne king ko pa ringin kan mau king ko try ka tian ka jong me king kan rat bi bat ngin sngap king ko try ka ka ba ginang yo kalat king ko try ba ngin sngap ya ka tian ka jong me king kan rat ba ko dor bat ai ba ngin long kom kita ki brio ki bastat ki brio ki ba sha skor ka tian ka jong me om kom kita ki brio ki ba mutlab bat ki ba bi king ko try jisu ya rap ma me king ko pa bi jing i wei pe wei baro ba di kita ki ba yo sngo king ko try ka tian ka jong me shimti king ko pa bi ya kan ka por brang sa ba ro ngi ai te ki sang ti ba klan bor ki jong me ya ki ngi pan ka tem ji sung doai amen ublei uyo ban kurku ya pi kun samla jong ka barang ba jangi ru kum ju ki ba sngap ar sha skor ka tin ka jing ublei lambat ki jing doai ti ka ni ka por in yo no ban lum yi ka jing ai ngu te kat bang ina lum yi ki jing ai ngu
ngenayar wai ke jing ruai ke basan separ pun riu bat hadin ladep ke ke jing ruai ngakot chi sendon yi ilong kemi ban ai ke tin ke jong ublei bi insai shim ya ke benta bat yi pun kentang ro yi kini ke jing ai ngo ti ke jing ruai ke basan separ pun riu Atrai to khot yu pai ba ba bun ban bút ya me bo that ki sai khum ba ro ba te ki da nut e to khot ya ki na mi ngi to khot ban pen đáp la cả ba lang jaga kadang don shu atrai to khot yu pai ba ba bun bambut ya me bo that ki sai kumbaro bate gidanut tokon yaki namingi tokon nasep ngiru ban pendap lai kabalang jaga kadang don shu Ilong kami balong I chairperson ki temen basan gat ki bala banyadon lang hakani kapor ki dikot ke komiti balang kat ki bala banyadon ki para long kami kat ki bala banyadon lang hakani kapor hapo jong kani kayeng ke bakentang khut ke jong ublei ki wei pat ki para bange bat ki para long kami ki badan ha ki yeng ki sem bat kat ki to baro kat ki bala banyasnok tilang lembat ngi hakani ka jing shakri ka jongi ublei hakani ka por lengba kini ki kor ki bor ka jing pensawa ki ba ka balang ka ju pendon kam ban peteng ni ka jing shakri blei ka jongi wat hapdeng ki sngi bat ki por ki bakim lingba kani ka YouTube channel jong ka balang nga ai khublei ya philang baro ha ka kerteng ka batyang tam bat ka badon bor tam kajong utrai jongi ubalong unong penim jongi uji sukres ngapen pauru ka jings ngungu na kabenta ka program komiti jong ka jingya sengkentei kabalakan maulem yanga ka paralong kemi ka barit bat ka batolot banten rong hanga ya kani ka benta ka bakrau bat ka bakentang bangan shim ya ka jingya selok na ka ktien ka bakhut ka jong ublei ha kani ka por ka janmit ka bamenta hooj haga jing perkat beriu ke jonga nga sngew ya lade hooj ngalong kalong kemi henry nga sngew ya lade ba ngam pat snula ban kot bor bangan shim ya kani ka benta jong ka jing selok na ka ktien ga bakhut ke jong ublei bat haga ju hi ka por nga sngew ban pan map bat nga sngew ban ong ya pi ki para bangej ba ik baro ba tuat nom ya sngew le se kani ka kubor ga bangan sayo ban ya selok kani ka por kala ban nom long le se kata ka kubor ka ban penhun ye ki do nut ber ki mensem ki jong pi kumba pi ya ap khmi lenti nga ai nguru ye ublei ubaladon lem rangkat lem bat nga lengba kani ka tayo hi barok ka we ha ka bangam dadon na pring ki met ki bakwat ki bakya hanri ha kani ka por nga ai ngu ye ublei ubala penla ya nga bangan yo ban yeng ha kani ka por hapdeng jong pilang baro bangan yo ban shim ya kani ka benta kumba ka jing sengkentei kala ben shat hanga te ha shwa bengin yat shakmat tongin pendam lang ha ka jing duai
Kukpa jongi ubah beneng, ngiwan bandem red hajan kislajat ki bakhut ki jongmi atrai hakne kapor kum ki khon kan the jong ka balang. Trai Jisu bei kat nungi dap da kajing snungu ka bakrau. Namar kajing don lam rengkat ka jongmi lambat ngi. Lengba ki sngi bat ki por ki balalit no baro. Bat hadu kan kapor ka bamenta mela penlong yangi kumni kumbangi long. Mila penla ya ki kejat ki batlot ki jongi bangin yo ban wan ki upat sa sisien hakani ka yeng ka bakantang khut ka jongmi. Ya ka bangin yo ya ka ban yaro bat ban pendon burom. Ya ka kerteng ka bakhut ka badon bor ka jongmi. Atrai Jisu biid hakani kapor. Kum ka syakri ka barit bat ka batlot bat ka badap tang da ki jing duna ki babon ha ka jing im. Nga aiti ala dia syami ko trai hakani kapor. To shim man yalam dala ujong siem bakhut jongmi ala ka jong ka syakri kabangan sayo ban ya selok na kaktien ka bakhut ka jongmi hakani kapor. To ai baki eke baro kinlong da ka jing yalam siem bakhut jongmi. Trai Jisu bi to shim ti ki benta baro jong ka jing syakri ka jongi yami hakani kapor. To shim ti ru ki benta ki bana kaktien ka jongmi kabangan sayo ban ya selok hakani kapor. Bato da airu bakan long da kajing yalam sim bakhut jongmi. Tukur kuru ya baro ki bayo snau ki basngap bat syashkor ya kani ka kubor hakani kapor. Atrai Jisu bi giwan ra ru ikini kijing ai ki barit ki jongi syakakam ka jongmi. Hooj atrai kimlong ei hakabangi ya nujor bat kita kijing ai. Kijing kerku ki jongmi ki bami mela ai hakajing im ka jongi ka baman lakasni. Hanrei to shem bat to pediang ya ki kumbaki ki long king trai. Tukur ku ya barok ki balayo ban no ban ai syakakam ka jongmi hakani kapor. Tukur ku ru kumju ya kito ki bom shemla ban ai. Yarap ya ki kabakin la ban ai pat hakawi kapor. Yarap khamtam atrai Jisu biid bangin la ban ai ti ala ka jong ka jing im tang syami. Kat bangi dang im dang sa akani ka sla jong ka kendo. Nabai kini barok ngapan bat ngaduai. Haka kerteng ka jong Jisu Kris ubalong unong pen im jongi. Amen. Kabenta na kaktien ka jong ublay ka banga kwa ban bu kum ka phang jong ka jingi selok ha ka ni kapor ka bamenta kalong syapang ka jainkup jong ka jingba jamin. Syapang ka jainkup jong ka jingba jamin. Lapan syong nung rem ya ka ni ka phang kat kum ka kitab proverb kalenong ka ba arpeo ka dikot ka bakat nriyo. Ka ba ong kum ni Shim ya ka jainkup jong ubaba jamin ya unong wei. Bat tobat benda ya uta ubaba jamin ya kinong wei. Ngan pule sa sisien. Shim ya ka jainkup jong ubaba jamin ya unong wei. Bat tobat benda ya uta ubaba jamin ya kinong wei. Ningkong ngin ya pet ya kanika jingmut jong ka kentien jainkup. Jainkup hang ni kamut kaburam ni ka jingda ya ka longrenyeng jongi ubriu. Don shibun ki jainkup ki banga syem ha ka ktien ke jong ublay. Kabaningkong. Ka jainkup jong ka jingba jamin. Proverb arpho kalenong ka dikot ka bakat nriu. Kabaar. Ka jainkup ka jing kawai syong kurim. Naga gospel Matayas kalenong kabaar puar kadikot kabakat we. Kabalay. Kajainkup jong kahok. Naga kitab Isaya nriu puwe kalenong kadikot kabashipaw. Kabasaw. Kajainkup jong kajing penim. Isaya nriu puwe kalenong kadikot kabashipaw. San kajainkup babit tengit. Naga siti ujuda kadikot kabaar pulay. Kebahan riu, kajainkup ba itenan, Isaya san puar kalenong kadikot kabaningkong. Hinyo, kajainkup jong kabor, Isaya san puwe kalenong kadikot kabakandai. Pra, kajainkup babam kenyang, naga siti ujakob kalenong kabasan kadikot kabaar. Kendai, kajainkup jong kajing snurit, Naka siti upol u apostol siya ki kolosay kalenong kabalay kadikot kabakat ar. Bat kabashipaw
kajankup kajing i Kolosai lai kalenong kadikot kabakat lai. Kini ki jankup ki bangalayo ban kedau ha kini ki dikot na kaktien gajong ublay. Kidon la ki jong kijengmut ki baper. Henrei ha kani kapor ngan shim bat ngin ya kren tang ya kani ka jankup jong ka jingba jamin. Bat kindiat ngin ya pai ne pe sha ka jingmut jong kani ka kentien jingba jamin. Ka jingba jamin kalong ka jingba kli ni ka jingkit kli. Ka jingba jamin kalong ka jingba kli ni ka jingkit kli. Haka imlang kasalang gajongi ngisem balada unu ubriu ule yaki kamboman ka an kadon ka hok ban set along yau. Kibah yeng lani unu ubriu ula ban jamin pat yau ula ban ba jamin pat yau da ka basiu da ka dor. Basyate haki kendon kat kum ka an. Habang ia keren syapang kani ka jingba jamin kadon ia ka parsi ka bakrau syalendet jongka. Para long kemi kat kibala ban ia syak skor ia kani ka benta. Ngakwa ban kedau ia ki kato kat ni ki jingja ki bakat kum ka jing shisha. Na ka ktien ka jong ublay bangin yo i bat snau tho ia ka dor jong ka jankup jong ka jingba jamin. Kabaningkong, ha ka parsi jong unong Samaria ubabha, kabangila ban shem naga gospel ulukas kalenong kabashipo, kadikot kabalay po hadu kabalay pusan. Ngishem ba uto unong Samaria ubabha, ushimti ya uto ubri ubalaman saw harut lenti, bad ulas sumar ya bad buru ya ha kayeng basa. Uni unong Samaria ubabha, uba jamin ya uni unong way, da kabasiu artingka, kum kabay jamin, ba kitray jong kata kayeng basa, kinyo ban sumar ya Uda kular skemru ba unsawan ban siu dem, ya kabadang duna ladadang don kam ban siu, bat ulit no syala kajong kakam. Ngin pet hang ni bakan ni ka artingka kabalayo ban siu da uni unong Samaria ubabha kalong kador jong gajingba jamin. Kabaar utray jisu ulakot ikisenran gijong kiba ulaya imlang saalang jen lai pulai snem menshua ha kasngi ba on sakem no ya ujisu ulaya don lem bat laki jong kisenran ha ka kper get semani. Te enda kumta ujudas bat shiken hon ki shipai bat ki rangba lingdo kilawan bat laki syarak bat ki jing tebek ding bat ki atyar. Ujisu ulaong. Yano piwat. Kite kilaong. Ya ujisu unong Nasaret. Ujisu ulaong haki, ngalong mau, kila kenranden bat kila kelon kram haka kendau. Ujisu ula kelipat sesisian iki, yano piwan, kite kilaong, ya ujisu unong Nasaret. Ujisu ula jubab pat haki ulaong, ngalong manga. Namar kata, lada yang apiwat, ai bakine kin letno. Namar kata kini ki kentien ki balayo ban jubab da ujisu. Ai bakine kin letno. Kini ki kentien ki balakren da ujisu kilong ki kentien jong ka jingba jamin. Hangni ujisu ukup ya ka jankup jong ka jingba jamin. Dei na kani kadaw ba unong ruay siya mensim ruurway bat uong, to ngap ya kiktien ba ukren, tang uni unut ban penmi, to sya te kini ban lain, hakomi yang to simpli.
Kini kilong ki kentin ki ba koridor jong unong ba kli jongi ubalong u Jesu Kris. Na kini ki kentin jong unong ruai syam mensiem, unong ba jamin udai unong ba kli ya kayap ka im ka jongi. Unong ba jamin udai unong ba kli ya kayap ka im ka jongi. Ha ka Bible ni syam syu ba unong ba jamin namar kata ula banlong uta ukenja nong yasai ubala ru wat ban mi pli na kabenta ka jing im ka jongi. Ubom don ru kata ka jing ar tatin ru em yalade wat la ka deya u ban syak penrem namar jongi. Penban ka jing sneu kit ram ka jong u kalong ban pelat lani ban yok pengsan ya uwei pat klem dan yo syapang ya ladi kabalai Moses hadin ba ula syam baki kun Israel kila ya tau blei tau kun masi ulas ngau si sat ya kata ka jingle ke jongki ulas ngau ya ladi Moses ulas ngau ya ladi ba kata ka jinglong nong ya lam ga jong u ya ki kun Israel nari Egypt kam don dor shu. Kum unong ba kli ya kajait ben riu Israel Moses ulalej ban panmap nakmat ublay da ka baong ya kini ki kentien. Uni upat lang ulale ya kapop ka bakraw bat kila ya tau blay da kaksiar. Henry menta lada men map no ya kapop jongki ti lada kumwe to pendam no ya nga kerpat yami na kataka kitab jongmi kabami melatho ya kini kikinten ngila benlik pule na ka kitab Exodus kelenong kabalai puar kadikot kabalai puar kini kikinten kilong kikinten jong unong bakli upaya la ka jing im na kabenta upat ba kan kambha ya Moses ban kerpat ya ublay buun pendam no ya ka kerteng ga jong u na kata ka kitab ka jing im ka ba ublay ulatho ban ya ka ba upat ba unlet sya ka jing penrem utrai Jehova ula jubab ha Moses da ka baong jar ubale pop persya yang ya utaken ngan pendamno naga kitab jonga kabasaw utrai jongi u Jesu Kris haka kper Getsemani kum unong ba kli ujongi uladu wai ha ukpa jong u baha beneng baun sumar ye kisenran gi jong u uda kran syai ba kini kilong gi jong u uladu wai ha ublay uda ong ngaduway na kabenta jongki ngamduway na kabenta kata kaperte Henry na kabenta kito kiba memela ay hanga baki long ki jong meru ki ay baro ki jonga ki long ki jong meru te haba ngam don syuk ha kata kaperte Henry kini ki don ha kata kaperte ngate ngan sawan hame kok pa bakhoy to ripen im yaki ha ka kerteng jong me yaki ba mela ai hanga bakin long shitli kumba ngingilong min ba ngala ya don lembat ki ngala sumar yaki ha ka kerteng jong me yaki ni ki ba me mela ai hanga ngala ri kendong bat omdon ubala jot no kimlong naga jong ka perthei kumbanga ngamlong na kaperthei topen kentang yaki da ka jeng shisha ya kaniru ngila ban syam na ka gospel uyo anis kalenong ka bakat nyo kadikot kabasan hadu ka bakat nyo kabasan habala sa narpna ya ujisu halor kading pna ula ong bat ula kren yaki ni kikentien kokpa tomap yaki na ba kimtip ka ka bakile Lukas ar pulai kelenong kedikot kebalai pusau.
Kini kilong ki kentin jong unong ba kli. Utrai jongi ubalong uji sukres ulong unong ba kli jongi. Uji sukres uba kli na kabenta unong pop. Kenang ba ublei un map no iki pop jongki. Watla uji su udon hakading pna. Kabakin nong pop kilayo ban saknar pna ya u. Henrei uji su uba kli na kabenta jongki. Na kitei gijing shisha. Ngiyoi kat no kalong kabakya ban kup ya kani ka jan kup jong unong bakli unom klet ya la ka jong ka kenhun ka ba ula bakli unom klet ya ka lanu ka ktien ublei ka ong ka kenthei kala ban klet ya la ikun bakalakha penban nga ngamla ban klet ya pa kabamut ya ke Jerusalem. Unong ba kli jongi unom klet yangi lanu ru. Unong ba kli jongi ubalong uji sukres unom klet yangi lanu ru. Penban ula siuspa ya lade ula siuspa ya ka pertei da kador ka snam jong u. Kumba unong ruai syamensim urwai bat uong, kasnam nong penim lami, karam jonga bushim, kakli bakentang ngayoi, kadem bangan yoim, a ukun bajem nutam, blasya hakal beri, ukun balayap udang im haneng, unong bakli jongi. Kipara long kami, lingba kani ka subject lani lingba kani ka phang jong ka jing selok ka bakren syapang ka jankup jong ka jingba jamin ngam arta tien ru namar kata ban ong ba kani ka siat parsi lani ka thau yangi ki kenjalong kami mangi kum ki long kami ki balong kum kita kinong tei kinong psa kinong hikai kinong yarap, kinong sumar, bat kinong maham rukum ju ya ka yeng kasem gajongi, ngidon ya ka responsibility, lani ngidon ya kata ka jingkit ka bakraw, na ka bentala ka jong ka yeng kasem, ki kon ki kti, bat ka silenter ka jeng im gajongki. Kum ki long kami ki balong ka lenti balap penkha lani balap penhe pensan lani penrang ba ya ki kun kentei shinrang ki jongi hakane ka pertei ngidei bandon ya kata ka jingmut bat ka jing snow kitram ba ka lawe jong ki kun ki jongi kalong ka menta bat ka lasai kan sadangwan kaparsi jong unong Samaria ubabha kahikai ru yangi kum kilong kami baka mensim ban kener lane ban yarap iki weipan ka mensim ban kener lane ban yarap iki weipan kadai ban sedang nadu nalarem peyeng kajing ai tilut kabalen ya lade kami sulak long hi kum to henrei kajing ai tilut kajongi bat kajing len lade kajongi kayok nong rem ni kayok ban suktet nadu nalarem peyeng kadon kajing ong ba ubriu ubom it ya lade ubriu ubom dan kajing it ya laki jong ki bahye ngasem hato kumno ken ula ban perkat lani kumno ken ula ban mudur syapang ki weipan ubri ubam dan ni kata kajing it ya lade ningkong kumno ken un perkat bo un yok kata kajing it na ki weipan kumta kani kajing sngur mensiam gajongi kajing ai tilot bat kajing kit kli kadai bandon hangi kum kilong kami kamtam habangi shim ya kabenta kabakrau na kabenta ka lawe jong ki khon ki kti bat kayeng kasem namar hangni ka don kata ka dor jong ka jankup kajing ba jamin kenang ba ki khon ki kti jongi
kinlait na kano ka jing syak penrem ha kani ka perthei namar kano ka daw la ka long ha ka jing ya long shiying shisem la ka long ha ka jing ya dei shi para bangai la ka long ha kano ka jing ya dei ha ka imlang ka saklang ru kumju namar lada bat ngimla ban len ba lada mangi kum ki kemi lani ki kpa ngim don kata ka jingkit kli na ka benta la ki jong ki khon ki kti ki jongi kinda mensau ne wat ban yap ru ka khubor ka ba mi pat na ka jing yat lenti jong ki khon Israel bat ru ka jing long nong yalam Moses kadon ya ka phang ban siat parsi shengi kum ki long kmi Baha ka jing ya long shiying shisem ka jongi ka baman la kasngi kindon shibun ki e ban mi haka jing em ka jongi ka maman la kasngi haka jing ya dei kum shiying shisem kindon shibun ki e ban mi ki ban long haba pet ikumba kadon ka jing ya per jing mut ni ikumba ka i shong per kala ban long ha ukpa ni haki kun kentai bat shenrang la kalong hakano karukom kala ban long hakarukom karukom perkat bat wat ru haki jingle ki ban long kum unemba uban tit uban tangon uban pin bayong bat uban pin king kli yangi kilong kemi bat teng is ngau yala de bang ngimla sha shu ya kita ki jing bat kapenlong ru yang bangin donno kata ka jing ya per jing mut haying asem henrei ngi dei ban kan mau balada ngi don nya ka bakum kata ka jing long kin don ki por ba usoitan unshim kabu ban pensoi yang ab dia pi yang ilang baro ba pin yo ilut tang ye ki jing duna haki weipat bat ba pin yo ru ban kedeu kti lani ban kren persya tang ye ki wei Henry kum ka kemi ka bastat ka balong kan nong ba kli lani katakan nong ba jamin yala ka jong ka yeng ka sem ka dei ban but nuksa ya kani ka jinglong nong yalam Moses ki kun Israel kani ka dur ka dar jong ka jinglong nong yalam jong Moses ka hikaya ngi kum kilong kemi bahabawan ki jing habawan ki jing kibawan lap bat kibawan le don bor ya ka jing ka jongi kadon kam yangi ka bangin le jar hakmat ka jong ublei ban ya thu ha ublei ya kita ki jing jar ki bangingi ya kendo lingba ki jing duai ki jongi ni dei ban le jar ban ya thu ha ublei lingba ki jing duai ban ya thu lut ya kita ki jing bat ban panru ka jing yarap na ublei kumba Moses haba ulecha ublei ban pentip ya kata ka jing paidien bat ka jing yat kenriang jong ki kun Israel ula ong bat ula ya thu ha ublei ula ong uni upat lang ula le ya ka pop ka bakraw bat kila ya thau blei da kaksiar henrei menta lada men map no ya ka pop jong ki te lada kumwe to pendam no ya nga kerpat ya mi na kata ka kitab ke jong mi ka ba mi melatho bat shisha ublei haba upet bat yet ya ka do not bat ka jingshim jingkit kli jong Moses ublei ru ula jubab ha Moses da ka ba uong jar ubale persya ya nga ya utaken ngan pendam no na ka kitab ka jonga kum taru mangi kilong kmingim artatin ru emba ublei jongi unam man kelut no kishkor ban sngew ban snap yangi ladangi yai pan ne khot kerpat ya uda ka mense mat ka do not ka jongi baro kamtam habangi lecha ublei ringkat kata ka jingkit kle ni kata ka ba phong ne kup ya ka jan kup jong ka jingba jamin na ka benta la ka yeng ka sem
Kham tam habawan lap ka ba pensyong per lane ka jingpen bom yadon hakata ka jing bom yasutu jingmut haka jing yade shing shisem. Kum kilong kami giba kubru ya ka jingkit kli ban psa ban peja badru ban pensan penrang ba yala ki kun kikti ngidei ban long giba pet ngor. Bat ki basyarai baha yala ki jong ki khon ki kti nadu ba ki dangrit dang lung baha ngidei ban kan mau ba ki khon ki jongi nadu ba ki dang kha ki don kam ya ka bun ki don kam ya ka dot ki don kam ru ya ka ja ya ka do ya ki juhur bakin he kin san pura ha ka met ka jong ki bat kum ju ru ha ka jing em ka jong ki ka ba man la ka sngi henrei kaktian ka jong ublay ka ong. Bom tangda ukpu ba unla ban iem ubriyo. Henrei da kaktian baro ka ba miino na ka sintur ublay ken. Kani ka juk ka ba ngingi iem menta kamya desyu kum katu ka por jong ki kemirat temen jong i menswa. Haki por ki ba menswa habala de ka por ban yabam jalanis yasa yabam jalang kambun bun sien ye ki khun ki jupen bambej tangda ka jasuda hakakti kumba ong haka shnong tin jongi mo sacha kham haki por ki ba menswa kambun bun sien ye ki khun ki jupen bambej tangda ka jasuda hakti bat kameluru bat hadin nang ta ki khun ki amare bran ban lech school. Henrei ka syapat haki por ki ba menswa ka sya ka dei betang ye ki bala helasan. Bat ye ki kemi ki kpa. Henrei watla ka taru om judan ka no ka ban mi ka jing khnyum ne ka jing ut hayeng hasem. Namar kis ngau tho ya ka khya ka shon ka yo ka kot hayeng hasem. Henrei habangi paipat sasya kani ka juk ka bangingi menta kala bak lebak ka ka balek ki kemi ki kpa ki khunru ki deibet ban yo lang ka ka bayo uwei pat ukhna lani ka ka babat uwei pat ukhna uwei pat ru ukhna udei ban yo lang dei na kata kadau ngila syuyo i tang ye ka jeng ye pertu bot teneng klem datep la ka suk ne ka ban syuyo kat ka bayo i ki kam tu ki kam them ki kam lute ki kam le don bor ki me dei nabar kum kine ki henrei mangi kum ki kemi ki kpa hato ngila jumut dur babalei kami hato ngila jumudur kadau katenrai ne ka thmei jong kita ki kam bat ki jing sniu na kimi para long kemi habani phong ne kup ya ka jain kup jong ka jing ba jamin ngin hab long ki basta ki ba pet ngor bat ki ba maham lepa yala ki jong ki khun ki kti hakapor ka babiang namar yo kumno kan lap kapor bompoi perkat baki kun jongi ken kelalong penban kita kinong daj skor yang ki kemi ki kpa bat yo le se hangta ngimlasyu watang ban kren shikentien na ka sintur ka jongi bat da kumno tingin dang perkat da kumwepan namar ka jingsha penrem kalalong kam kraw ban ya kaba phila ban penksan ne ban ba jamin ru hato hangta kamlong ka jing lenyar bat ka jing le ran bat khadu ngin ken mau ba lada ka de yangi ban tei bat ban penlong ya ka yeng ka sem ka jongi ka bas kem bat ka bom la sha ban penki haki bor usoitan ubalong usim jong ga jingdum to ai ba ukris jisu unlong kan nongrim bat ka foundation jong ga yeng ka sem ga jongi
Namar uji sukres ulong umau siang ubas kem ya ka ying kesem gejongi. Uji sukres ulong ka kut ke bas kem ya ka jing im gejongi. Une uju uji su uba menin bat menta. Ula ru ban shim na ka benta. Ula ru ban shim ya ka benta ka ba krau tam. Ban long unong ba jamin na ka benta ki jing palat bat ki jing rengkang gijongi. Kumba ula le men shisien halor ulum kalbari. Lada pi pang pi shitom pi duk pi kerdu pi tengan pi sliang pi paj do nut bat jenjar ha ka jing im. Ngim dei ban kuslai. Ngidei ban ken mau baka ktien ka jong ublei ka ong. To wan hanga pi baro ki bataj bat ki bakya ka jingket te ngan penjam ya pi. Para long kami ki para bangay ba baro ha ngin syam ha pin syam ya ubakum uta unong ba kli ne unong ba jamin ubalong kum uji sukres ublay na kabanta kaburom kajong u. Amen. Ublay uyo ban kerku ya pi long kemi lembat kubor ka pila ai hangi kane ke janmit kalong kubor ka bayalam jingmut yangi kum ki kun kan thei hapo jong ka balang unyo ban kerku ya pi yo ban kerku ki kam ki ti jong pi kam tami ka jing im ka jong pi bai pinala ban yasam ya ka kubor ka ktin ka jong ublay om tang hapo jong ka balang rei sabar jong ka balang ru kumju un kerku ka ying ka sem jong pi ki kun ki ti jong pi lembat ki kam ki jong pi un kurkuro yang iwe ki bas ngap barsya skor ki ktien ka jong ublay ka bak sakri jong ublay ki la ai ngi kane ka janmit un kurkuro yang iwe ki bas ngap barsya skor hangno hono ka bangi don kane kalong kalenti ba kalong kmi ka yalam ya ki jing ki sem ki jongi kam tamingi ki long kmi te kene ka por ngim don ei shu ini apan wai no e ka jing syakri jing i ublay kane ka janmit nyer wai da ka jing ruwai ka ba saus pa sau pulai ka ba thmai saus pa alai puar ka ba rim to yalam yangi ko kan rat kat bangi dang ya syafrang ha kilen ti e bat kelan ki bangi kendu lang ki ale ka do bat mensim mentai id la si bitsun ki jing pensyo jong ka perthei ki pendap da jing bom hun hadin bladep kene ka jing ruai temen basan ipi mangar in pelat jingi te jing kerku bat penwai to ka jing ruai ka ba saus pa sau pulai bat saus pa alai puar sio bahabanya yang Toya lam yangi ko kenrat kat bangi dang ya syaprang hai kilenti ebat kelan kendulang kiyaleka dobat mensim mentai lasibitsun kicing pensyoy jong kapertei kipendam dajing bom hun kum non yaki
山西亮哇，ai ngan bat ka ti ka chong me hai ki ko trai ba na atadai bekajing ai kepada biang kejong Yesus Kristus trai jongi kejing i kejong play palem kejong slok kejong musim khoi to ai begini lai huwe ki lor kat lem bat ngi oi be kham tame bekajing sengan thai begitu baro ki bamani ndon buram kerteng kejong me menta bercedo bam cukut amen.